Nakamtaki video hakalang ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Kitu ki bakran beng ye ki khôn ki chong blai na ong kum ne fi wat kran beng ye ki khôn ki chong blai wat I kin jing wat isi ki shakri ki jong try bat I ki banget ki jong blai pe lada pi kran beng lada pi isi kin jing ye kita baki dei ki jong blai pi ai jaka yunuk sut klam shing haka GM jong pi Hallelujah. Para banget be. Ko kit men ki be out try Jesus Christ. Ko ki khôn ki ba suspa ki jong blai. Ki be ki jong try Jesus Christ. Ko ki khôn ki jong blai. Kanai ka por. Ngadon ban ong ngadon ban yathu ngadon ban pen snyau. Hapdeng jong pi. Jong kanai ka por. Ka ba menta. Men ne. Men ba ngadang don ka jing duai. Kat bangan ang syong haka jing duai. Kat bangan ang pendam haka jing duai. Kawan. Ka jing pen ipau umen sim khoi utrai. Kawan ka jing pen syai. Ka jong umen sim khoi ublai. Kawan ka jing kren. Ka jong umen sim khoi utrai. Umen sim ublai. Umen sim khoi. Upen I kumne. Bat ukran uong kumne. Kitu ki breu ki bakran beng ye ki khôn ki chong blai kitu ki breu ki bakran beng ye ki shakri ki jong utrai kitu ki breu ki bakran beng khamtam ya kita ki nong but ki babut ya utrai Jesus Christ kitu ki breu ki bakran beng khamtam ya ki breu ki jong belai ki bakran beng ya ki shakri ki jong trai umen sem jong belai upen I kumne ukran uong kumne ki don uksuj uta uksuj ubadon haki ulong uksuj uba klam shing ubam dan shing Baru tahu kusoi usarim kum umrat une umrat long kum upseng utau upseng ulong kum utlen une ujait merat une udai utau kusoi basen syar ke jingmut jing perkhat ke jongki basen syar ke do'nut jongki ulasen syar ke GM jongki habaki keren beng yaki khôn jo blai ya kita ki basyakri utrai ya kita ki babut yo blai ya kita ki bale ka mon jong utrai khamtam ya ki breu ki jo blai khamtam ya kita ki syakri ki jong utrai ki breu ki bakran ben ya kita ki don hakad jingsen shar
une uksoj uba klam shieng kim sngau thu shu aba kikran yelade kim sngau thu shu aka ba kikran om de shu ke bakran da kata ke mensim breu jongki om de shu ke bagian kran da kata ke jingmut breu ke jongki kim kran shu da kata ke donut breu jongki kila kran lapan kran da une uksoj uba klam shieng te ha kene ka por ke bakanta kawan ke jing kentu mensim khoj ublai kawan kata ka jing pen khi mensim trai ka donut chona ban ong hapdeng kitu ki bakran beng ye ki khon ki chong blai na ong kum ne fi wat kran beng ye ki khon ki chong blai wat ikin jing wat isi iki sekri ki jong trai bat ita ki banget ki jong blai baik lada pi kran beng lada pi isi ikin jing ye kita baki dei ki jong blai pi ai jaka yo nuk sut klam shing ha ka jing em jong pi ai jaka yo nuk sut uba klam shing ha ka jing em jong pi uyo ban chen shari pi ken mau bha kana ka khubo lada pi kran beng pi isi ya kita ki shekri ublai ya ki breu jong blai ya ki nong bot ki jong blai ya ki khon ki jong blai pi ai jakai no ksut ba klam shing ushen shar ka jing em jong pi ushen shar ka jing mot jong pi ushen shar ka donot jong pi ushen shar ka mensim jong pi ushen shar lot ka jing em ka jong pi hato pi ngau dei ne am ba ksut un yo ban shen shar ka jing em jong pi ngau dei ne am ba nu ksut klam shing un shen shar ka jing em jong pi ngat ong pi kum ne wat ai jakai soitan to yele persya soitan teun pet yap un her yap na fi un enho ye fi pet nga ong ye fi pikran ben ki breu jong blai pikran ben ki belas le ki jong blai pikran ben ki khon jong blai ada kran ben ya kita ki nong bot ki jong blai long ba kum ba phit thang yu narsau bat piten ru ye ka perlung khmat ka jong blai tengah ong pi wat kata kti ki belas le ki jong blai to i ye ki breu jong blai to i ye ki khon ki jong blai to i ye kita ki ba shekri yo blai to i ye kita ki bangai ki jong blai borom ye ki breu ke jok blai ba pin yo mat jing kerku pin yo pediang jing kerku pin yo diang ke jing kerku na blai